Punya leceh bibi. Di sana ingin jalan parlong tekisnong mau sebut. Welcome to Mau Sabun. Dia hangnik in parlong ni lah boy. Apa kesnong Mau Sabun. Ketika entrance ni ha Bandung siapa? Is sampai bilu sih. Ipero te ini ospa jonga. Surak blabas mah. Kelak bau greenery te wow. Be. Dangi trekking dah kejar pas te bing sangat nak ke skuti hang tai. Pese dah kini ki mapai tu ben. Anya. Wow. Anak hari ini hidup sen. Electric. Minta kalau kam stang ke kalau sini. Apun pelat bayar dia ni. Ladan pung kuai dah kah? Yang ni bisang. Wow. Hei, cinta nak. Ginong kuai sa ewan kuai yang ni. Ini kan ita picnic spot. Badan apa? Mau sebut. Kesnong mau sebut. Helikopter kelung. Ipak kelung. Katat ke bayrong deh. Tang reporting ka. Ini marang bahang ni idang. Ihe imahe idang. Pak pinsir kan new look jong menta. Dah. Oi aktor. Video baby video. Chal. Ya. Simno kita kan nung tu. Ini babedor se ini new look. Ini look. Sagas parlok balai ba ilek ko ni. La janor. Yaj bah. Sagas kaksad. Ibang ha. Ush. Kumno? Agang. Biang kain baladon katu ka Mikhalia. Ha? Yorai aktris tak kan. Akum ta. Mdon hi ban tere ban long tere jong pi lat tanga. Hangnya padam bun pinyang ha. Ini perlak. Ang bayu cenat ha. Ya sport. Ya. Halo perlok perjot yang sebahau yang pi broadcast kini ke YouTube channel ke jungi tem tasngi one cash ni sport mau sebun mah pilabin ihi tete kaksa adin jungi. Dem dei bi one cash pengat os ni bang jiawan. Aslam hangim jiawan mah. Hangim jiawan cash yo. Te kani ka video ka bang ilem tasngi ta bon apa deng jong pi mah ki nong kersan ki ba kali yang ni kan ya katu ka video ka bang ni dang sudah wan na po butan na arun shal ba katno ka jinglot jing sep man adu na shalong sadu sathia bat ka jinglet jingwan katno ka kata ka jinglot ma ya ka ba philej bat ba phiwan phai kalut katno borokhat katno total borokhat ma phialot te ya kane ka video ngi dasna kerpang na benta jong phisia ki nong kersan ki balak keli yang ni kom kita ki jing keli ko boleh sibon keli ru ya ki jing jongi ya ka jing le jingwan ma hatu don em ki ba pen thun ha kalit kawan ha kalinti sintien ka weru kumnun yo e katu ka ILP ka ba hang ni ha Mikhalia hang kumba piyo ihi kini kubwa ba menta kiya kwa le ya katu ka ILP ba kumno ki brio jong ka arun char ki le ngin sa batai pikin ya kin so ma parna so ba ba ya pekot ya kan ka video ka jungi ba sia like ru ba sia share sa subscribe te sia like be thar kan wajib bener ban ya like te sen ba phila pe te like be sia wa like be thar ma te ngin sa batai lut hakane ka video hingin sa batai kan nung ngilot bangile sathia bat bangiwan ka total ka bat up down ma ngin sa batai lut dei nem dei bi
te ngin yawan sani ngin ya bam er pengar artat hi kam fresh mo ka jabiang kal beres ka tu ngin la mas wana thi ngin la shell tre as tang hajing na yang jing tre na yang je tre tam tai te ta si pat ngi yo lat dai te ngin yuan ka sani yo spend time ai te ngin pen efficient ni ka kama perlang te te Kod ada. Atau tu ajan kod. Ama. Yes. Tu. Keren jangkat jong pi. Kan ni ka jaga ka kham sief da phi wani lam khulong ai ru namar ba kam long riat kam noi ai ma ka jaka le ka jing khulong ka de te hajarong te kan ni jaka bam pik best. hoi da bam kan ni phi la ban phin song ki jai wan bam ka ne wan bam kan ni family kham pangat ka jabieng ai ma phin chong sa yeng ru long jai ka pen jai tu no da phi mi kai teng teng pat ka pangat ti phi Bat ka pen ya ye ju iwe hoi namar ba ka jing lek kai ban syong tan ha yeng shu I bi tang ki jing hene da philet pa chaba petai kini kilom bajangam ki plang ki pentharu lai tanat la hun ka si ka de ka ta da dangkam ban le chadu chaba jela tang hajan ban enjoyment ban Semua pisa hajan cloud da pimi yat kai eru piat kai stu lum kiwa ka kham fresh ka jabeng ma phin song sa ha yeng ne ha kamra pi poi perkhat ki ha ki ji pi yo pang kai el der de dang la ba pimi kai ru teng teng dang la ba ngi mi kai phi nong kan dong sel balai dai nong kan dong semua ke I'm proud Hindi proud kasi sarong mga di inong gandang. Din song ka Yung ito siya video, kamay. Itay na ng gandang siya Juwa mami. Mana ba ay to content? To ka video ba ning kong do? Kabangale solo video? Itay na Tabatay? Batay bi, batay. Wala mo kiyo batay. Batay. Kimat siapa kinong kesan jengi ma You sure? Ai hen tăng không biết kèn ông xía ông nó phi không sung băng nanong kendong đi ấy ta ai xin lành kita saya pehi no perlu kata video kan ni ka video kalong ni hapat tai saya jinglot jingsap jengi dia ingin ya sedang ki perlok jengi ki balik ki sekali kam tu ki jingkali kan no ki penthon em ki beri setia kan no pilot apa pilot setia ki namar dangi la batai mangi ya ka jinglot jingsap ki layo te makiru bakin kin show bakin yo li lang ki jaka si bang do nga all rounder dan dia wave pi bang tu em parlok pi bang ngan sa IP sa ai ka jendawan IP la sa plastik sudah bat parlok hoy la pi ini chips kan don sa ka way ka content jingi kan saya pat di hakasi couple channel thì sớm ha ban page là ni học ở Instagram nhìn sắp bên ni ya ka way ka game ka bay khang ki ni babe ale bang ujau ngam da bang re new chips ujau palan dong long cherkai ki benyan ngak kamen ba kimbang ite balay na pibang ma PM anam gosh ya pi do ni am cing tenan ni ki jaka songkai ki mau song than ki ne perlang hi tu mau song than teru mau song than ne mau bena ti kong dong bun kam hello parla long pi sa dai jai jai ha te perlok na tu na po jaka songkai mo naten naksha tingila habmi no namar ba ngi yo rung tang sipang
tang steng tarum dan dai Hoi, ni sasabe no bi. ngila sabe no nomor ba ula su airu ngi nomor ba ngila poi slem palat te mentang ngila dan ne po mau bena philai hi te ngila pni phimtan ne ngila songkai ne mau song thaj ma te mentang ngin batai no phi ya katu ka jingkali ka ba phi kali ma phi sia ngi katno ka jing lut jengi brok khaj total pangile sathia te mentang ngin batai phi ka jing lut jengi ma na ne na Shillong Bhutan bad ha Arunachal Bat ngilet kum nu. awan Ngi ba ma yu. awan Kendia ngin ya thua. te ka jing khen jing dia te ngi labu te ngi labu be i ken jing khen kambu jing khen te ngin kan ma shnoi dai te ngi habu Katu jing ka khen sien ngabu tang petrol. Henry anda pila ya kili pat. Kami muri kadang baha em. Tinggi pen ken ma yang sien kan. Tining kong ngimi na do na. Shillong ngimi be nan na Shillong sa Bhutan be dereng te Bhutan ngi sa arsingi dai Ngiyat na. Yat chana. Assam Asam. awan Hoi. tak ngi ya na Shillong ngi le derek sa Bhutan ngi ya na Assam nan philish no phabia na Assam Kadai. te ngi sa po Bhutan arsingi Asmi. te Bhutan kalut kum kan sau hajar Sau hajar tek. thek Nadong syadong. bad jakasa bad Jakasa. Bam. te ngi kham shopping hi rai kham thit ja ngi kham thit ai ngi thit ki tu ki mit Mit. ki wai tang kata hi ngi thit ki tu ngi kham in kliu ra ngi khen bit tang ya ki min ma kom ya ki jakasa ki bang ba me tang kita hi ya ki jenet ngi kham khen so ngi khen bit tang ya ki bahe kan te Bhutan kalut sau hajar Ka kam rami khnyat ma bi. awan Ka shim kumba khat sau spa. Hari ka bam ti katat bahagian ti nadong syadong ar hajar sis ngila dak bahamu panlang. Ti kabahan ngiyat no na Bhutan direct sa Arunachal te Arunachal te la kham kan hi ne kapla re la kham Astang. kala pe dawan Shillong hap serdam Nama balai karem nadong syadong. karem Kamtam kadok mo. kado le te South Spa Ardekon Masih syadai. Ni South Spa Ardekon I peleng kan no. i pelek kan shispa Chicken curry yo kan li. jan pe kapala ka jani te wat Ya keren mah. ya keren dang tat na po Shillong ki jan Lam si syata na Dang tat bahan na Shillong. Ngiyo ong em bakarem karem Awan. ndre em. tang badang tat Shillong sibon te ngin batai fi ka jinglut apat apo Arunachal Ha Arunachal ngiasa Rius ngi. awan terus ni Ngiasa Rius ngi kidan ki jaka. Kiba pilayu iru bangisa ha ai mah nginom. imla bangin batai detail Awan. ngisa nomor ngilakhin kelum lang be ya ka Arunachal bro khaj ka jinglut ka jungi ngimla bangin batai ngin batai iwe piwe district bangisa mo ngilakhin kelum lang nomor ngilasa line South District deh ngilasa mangi Nisaal district West Kameng. Bat hapuat Tawang district. te ngilakhin kelum lang kanya kita bro khaj ya ka jinglut ka jungi hapo Arunachal Ti kumba pi yosno nriu sengi ngisa. Ti ngilot by hotel shi hajar shi spa shi Katwe Spa Hoi, namanta san sengi Katwe Spa. Namanta kalas dia jengi kaban rio tangkan nubi filap ye tu. ngalah kelet memu Shi hajar. Shi hajar. hajar ngati ngam kelat di eru. Ti shi hajar kabam shi sengi prospa. Hoi. Karem Karem nengi kabam. bam ayu. ni bam petang di peleng Wech bat ipeleng nama balai. Filap anya tu bi balai bangim bam do. karem palat mo Em katu kadau bam long kenyiban penyap yaki merat apa Tawang Tawang district. Tawang district Tiki syudai Dari siswi ki district di Pilaban penyap mah tang bahat Tawang district di Pimnumla hiru Bapinwan ra ya kado ke balap penyap lupa nak kui district Bapinwan ra apa district Tawang te kalong baong ban penyap apa district Tawang te mulong ra kalong persya mah ya ka an Ya ra betul. te ka jinglut jengi Tawang brokhai total peni total Tawang kalong Kat pra kat kendai spa kat sini. kendai spa sini Ti kalong kumba kat kendai hajar sau spa.
common sense baby แต่บรอกคัดกันเนี่ยก็จึงแข็งจงนี้บรอกคัดนาดูฉลองบุตันบัดฮัดดูอรุณชัลกาลาสจงนี้กาลองอัพดาวอัดพอจารอัดพอจารงี้เลยบัดก็ไม่ไปกลาดอีบีบันบัดไตกันลองกับไอเบี้ยใบกับไอ้ก็บางงี้เวลาบันเป็นรุงยังงี้ชาเลนเตอร์กีเลนตีไอ้พี่ฮะกับเว้ยชัวกับไอ้ก็บ่กับไอ้ก็ตากับอินเจนก็บ่ละบันเป็นยาอย่างงี้บันเป็นไปpetrol tiga bay petrol ke datang 20,000 nomor ba ngil mas sampai butan ngilat thep ka kham tat ba po butan tangga num tu full tanki sau spa kat sau spa ka au phi full tanki haslong ka kali kan ne 1000 plus pa ngala kat ba se tepat oh kalong ku mas tang deh kalong mas tang plus kat sau I mean kat sau spa plus kat sau spa long 1000 plus pa kalong mas tang chal bisa nu betul up sialit mo pi kopi tidur sialit na dang pen bed te ban apply ya kan ya ka ILP ban apply pila ban batai nomor ba phi shoban ro po gate jong ka arunachal phap apply ILP por ba pindalis te phap ra ka artli ka passport size kador te kan ya ka adhar ne ka epic ne kata hi lani license te ki kot kisla jong kali lada phi lej kali la dia khamtam ka insurance ka RC bat ka driving license te tang kita hi phila la ban apply ka ILP phia apply ru phemyo ra ban apply ha to get phia de cha ka office jong u district commissioner officer da phile da ka kali la jong phia apply number ba don kam hi da phile kom sha ki jaka border phia apply ka permit special permit ba phin phia yo permission ma na ka government jong ka arunachal ban na ki army kham ka permission jong ka army ru phinum la ba phin lech ki border phia da phikwa ban yo kham tat ba te phila ban lech mi po online kham tat na po DC kham sok ye phi lech be na po DC waju ngai ye ki lokal namar phin ngai ye ki lokal kin pen le hi ki lokalam ki shem san hajar siteng kawai ka kali kataru kamdi da ka kali la di da ka kali passenger te san hajar siteng kat ba ka kilometers nga kenyam nang tu na bangiyat mengi basang ngi tawang be chadu sha destination ma tang kamda janga kilometers balik batwan deh san ru poi la dan ha balik batwan tika kamda jangai lada phi sulile hi na po DC office pan kasim tang philo tang si spa tingka nadong sadong phila phiap xerox ka RC ka insurance ka driving license phiap xerox pat kidor ai phiap submit phimlut bun ma hado san ja tang si spa tingka phinlut waju ngap ya ki ktien jong lokal na village ai hawa na ki jakasa ba phisa waju sangap ndrei phin sungek kelumar phin yo scam namar ngi la le ngi la sha scam tang hapo shimla ta kadau ngi hap pan salak banusiat te tang kat tu hi ki jingkli jong phi ngala de ban jubab lot ma ka jinglot jing sap jong ngi de nun dai bat la dadan ki nuki jingkli ki bangi klempat jubab la ki ba phempat kili so ba ban da kili ngin ya ngin jubab ben te ngile kat bala hiru bangin reply ki comment jong phi bat khublai si bon comment ki ba so tanat ma ki ba so man siam ba ta dan ki comment ki ba komni te ba pan diaw ba kham ki krantam komni ya ka tien ai tien ka thliat tom le ngim pen ngap ya kita ki ding pen kyang ada ngi pen ngap ngin num poisno ta kadau ba kani kar ri khasi jongi jaj bandiu jongi bale kan kadang sa dian hadu menta badan kum kita ki jaj brio ki ba meli ki ba lap mi tang ban bisni ban pi hun ban long ding din pen kyang ya ki wei mo haba ka perthai kala sai ki brio ki lastan
tolong kibri ka jabiang ka bastard kan wajulong sa Bayar, kitu ki bayar. oh ka bayar wajulong sa ki rudum ban bisni ya ke ka balik ki wei haba ban kentok lumar haba pinang bab haba pikwa ban le langkum tu le donong khang pikwa jingarap ni kloi bang ni arap tang ba wajumulian ban bisni kajing bisniam kadai ka wei ka ba pen isi tam bat ka ba pen sadin ya ka jai ban riwa jongi dim dai Baby. thì cắt túi là đắp bằng giặt keren lợt But sa cái em alhamdulillah, keren amid, alhamdulillah, tos đây Ti parlang ngatray ngila ya jubab iki jingkeli ki jongpi. sebuah komen lada ngimes si kino mah sebuah komen yang sa reply bi komen jeng fisia Tinggi semua komen si kat day ru bangila dan kumba khat nhau hajar aspa ngut ki family members. Ti ondang ngila dap apo hajar ngin sa ai surprise. Day. Ti semua bha ban ya like share dan ka long comment mo kadang mi kisni kata ki family members kidang kieu kidang ai men sia mingi mah nga kerman nanis khamat bangin dang yo si bon show ki family members ki jongi ki bandang ai men siam sit ha mingi bangin dang yo ban pelat ki video ki ba phero be tanat bangin dang yo ban ngin lek bangin peni fisia ki jaka mo ki ba kham itanat tang kata hi Basa ai comment sa ayun kan sa ai suggestion mo ka ai ka jaka ka bagin let pikwa bangin let channel sa kum kinu ki jaka subhas ya ai suggestion tingin pen slam chu tang kan ka video ngin pen ko hang nah net ma lai yom pala tu dang sai ya pe kum ne la phi ya pen nang to slide kala sai bhala bhabre pade to slide thì tăng cắt tôi cái này cái video pen con đó nên ngay skin do biang phi bor khai kan next video ban saban bat so bahas pe pen con cái này cái video ban lada ngi message anu yakino ki jingkali ki jong phi so bah ban sia kali biang ha ka comment section ngin sa jubab ya phi ki next video ki ban ngin sa pelan ma thì tăng cắt tai đây yes thì khuble ya phi baro ki parlap sai siet but ngikit bakit biang ya phi pinya sha ya klan but ngin yo ong no thiasuk good night okay. Good night. Bye bye